U headman jong u samla Wanboklang Kurbah, u samla uba la jah rngai naduh ka 20 tarik Nailur 2023, u la ïathuh ba ki la lap ïa ka met ïap jong u samla Wanboklang ha ka por 7:30 lane 8 baje eiei mynta mynstep, hadien ba ki la bud dien na ka jinglap ïa ka met ïap jong ka samla Phiban Kyntiew Sun. Haba kren bad ki nongthoh khubor u la ïathuh ba hadien ba ki la tip ba la lap ïa ka samla Phiban Kyntiew Sun, khlem da pynslem mynta ka step ki shipara ki la hiar sha kane ka jaka kaba khot ka Weitdem, kaba tuid ha Wah Umiam, ha kaba ki la lap ïa ka met ïap kaba la per ha sla um. Ba phi kum hynmen phi la lah ban pynthikna ba kane ka met ka dei jong i para jong phi? Haduh mynta ba ngam pat ïoh ruh jong smat te. Ma ban ong te. Ïa ka jingpeit ne nalor te nga ïa ka dei ki. Kam ka nong 100, 100. Phi la ju ïa wad i shane shapoh jaka ba lap mynta ïa ka met? Ngi la wad leng leng, la wad. Te ki mar pynai ki nong sap ïa ruh. Kat suba suba. Kam shane ka jaka te dang khyndiat te mat namar ba ngi suba ka shane. Kaba ngi mut ruh kin leh ruh katne kan. Kane te ngi check kat ka Weitdem. Weitdem. Ïa i kynthei pat namar nano ïa? Kynthei kam shisha rum. Kam shisha rum. Kano baje phi ïa lap? Mynne. Mynne step, shi 7:30, 7:30 baje tang. Mano ba lap nyngkong pat ïa phi? Lap ngi shipara ngi. Lap ïa phi. Phi ïa wad na ka shnong mynne mynstep? Em, mynne mynstep, kat wan kren ma ka shnong ngi buh mynne shnong ngi ong mynne 8 baje. Te mynne kat te shipara namar ngi la ïoh, te te shnong la shah te. Te ngi la, te la mih ne ïing, on, ngi la te ne ïing 5:30. Te no kumno ngi la mih ne ïing 6 baje. Te shane ka jaka ka ïing 7:30 ne 8 baje. Te tu hoi don. Ngi. Nangta na ki artylli ki sati ruh ngi. Hoi, kine. Hoi.